Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka kunhun ban ringut ki MLA ke jela ki ba kentup yau MLA jong ka Ramrai Jelngam constituency uba Kimfa S Marbanyang u MLA jong ka Mausanram constituency uba HM Shangpliang ka MLA jong ka East Shillong constituency ka Dr. M Amperin Lingdo u MLA jong ka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum u MLA jong ka Mauplang constituency uba Sentar Klasun bat u MLA ka West Shillong constituency uba Mohendro Rapsang haka Sautarik ulber Arjar Arpo kila hiarsya kasnong umwali kabadon markap bat kasnong langpi ban late aimen sim ya ki pai ba nong shnong hadin bakalami ga jingya kaja bat ki pulit Asam haka khat khandai bat arfulai tarik urempang Arjar Arpo kad hadu bakala pensyong seir men sim ya ki pai ba lenter nakaliang jong gini gi henringut ki MLA ki la yoru ban pelong ya ke jingya lang kabalengkot hapo kani kasnong haka bau sordar jong kasnong umwali uba pi Berlins imyong bat ka kong kwistil da lungdok marshallong kila ai jingkren ban yathu bnia halor ka jing persyang jong ki pulit Asam ban keni jubor ya ka jaka hakasnong umwali da ka jing temu ban tei ya ka border outpost kasor ka bami na kini ki henringut ki MLA hakani ka jingyalang kalong bakin sabu hakmat ya ki jing jong ki pai ba ka thain langpi kum ka wei na ki mat bakong san ban yatai hapo ka yeng dorbar thawan jong ka jela ka ban sedang nado ka khatlai tarik ulber Arjar Arpo nyabu ya jak menerima khmat khmat kani kadai ka bang ledak mat mentala ya la sau po pratri kisnem ngimpat yo tau so ubang terang ubang sliang ubang kwa kijia ki boper kawai ka sarkar adin kawai ka sarkar don ki persyang ki don ki persyang tinrei ka bakut kalong ba ngidong kam banya yakun nakabanta ban pen scam ka hok kani gladi ka por ka bangidong kam mani yang telilang klem ka je teli minum la ban kimi denti ya ki jingkala marangit scam balada kamdei ka ba iperkhat namta ka jongpi nam ta kapateng ka banwan minum rat daben hang ni ngidon na ka jong konstituensi wa konstituensi jong ikam don ni ka jing ko ngidon dikiwei pat ki jing henrei nyawan pat ani ka por kalong ban aiman siam nam ta jong pi bat ngin yai pendap ru la ka jong kamram kum kita ki amali ki nomi khmat ki blami na ki jong ki konstituensi hapo ka yeng dorbar thawan khublei kerpang yai kong ibanamar imsyem la ngop ha kata kalak kasanlak drulak kabakoblong iba SK sun bamangi baro ban mapi baro pirang yo kalat ban yayang lang renti badi ban be akrat pat ik taki polis ki banpo Asam ki batemu banwan ban tombor ki batemu banwan ban yuroj ki batemu banwan ban keni no ya ka hok ka jongpi kublei sibon kong nyai ka boro mi pi bat kani kalong ka kubor ka basay ka constituency ya kani ka constituency ba ka jat ban riu bro ko wi namar ka dei namar ka jingkwa plat ya ka jingbet jingbiang jo maladi simet kawan ra ya ka jinge ka brang ya kisngi ka brang ya por parlok be ngai kublei ya pi ya ka jing yeng teli jong pi haba pi don kano ka apot ka jing jenjar jong pi ngilai yo i ki kot kubor ba kumno pi baro ka sinong pi lek ban yeng bat persya ya u Asam Polis hangtai aktu singi bat nga kerpat haki singi gi banwan ro lada don sisa kum kata ka jingjia hidai ban ya telilang baro bat ngiru ngini don rekat bat pi kalai tarik ujong uni ubnai kan sedang ka assembly ngilai syong para MLA baro bat ngilabo ya kamat hakmat do bangin ya tai halor kan ka border dispute bat hakata ka singi kini baro ki meli ki bawan hang ni bat kumju sa kiwede ki badon hasor ngini bo hakmat ka sarkar baka dei bakan le no wot ya kani ka kam bat ka dei bakan ya kren bat ka Asam gomen ba ombet banwan penjenjar ban pendik ya ki paj ba hang ni hat hain border jongi khamtam ya hang ni halangpi anda sipor arpor kisngap jar ki wan phai biang ki pendik lai phujat abakwa ban le yo le hat penjenjar ki paj ba jongi nga kwa bat om kumne parlok be hakine kisngi
ngikwa bakane ke sarkar ke badon mentah ke bagade ke sarkar jo konrat sangma baya dei jingmut bat ke sarkar BJP jo ka Assam kidei bakin penbiang penbit no ya kan ke bordar om dei bakin suong ba ngi klempa sipai sa bordar ulen ong ba klempa sipai sa bordar baru ang iyo hakidur kidar ba ugor ka regimen uwan na Assam uwan yalam u Assam pulis tengim kwa bangim ya tai ke baro ndrei ha dorbar thau an ni de banya penbet yang ne ka kam kin sadon ki development ki ban ya tuit na kaleng ki sarkar na ke bor sarkar ya telilang sobha namar ba ya kane ka surok ko ba i madam amprin ila ong kane ka surok kawan onda lajia ka to ka jingja hau ar hajar sipo u doktor mukul ulang chief minister to por namar ba ila dawa iba hoping ha to por yong ba lada fikwa ba ki briu jong kalangpi kini adon senda bat rengkat bat ngi pidei ban ai shwai surok te namar kata kadau ngi ai khoble ba hoping o bangwai hadar blei ba ulawara ekni surok bat kumju nang ne sakmat ter kin sadon ki development an joka Assam government u minister joka Assam ong gumno uang ba ka Meghalaya kala encroach 6000 sanspa hektar ya ka khendo Assam nakwa banbu ya ka jingkeli manu ba encroach kade ka Assam ba encroach ne dai ka Meghalaya ba encroach menu bangingi jukwa bangilai ban dokhol ya ka khendo nyo ka Assam de namar ka ya kata ngingin sa penbet hador ba thauan bat ngin sa bu ya ki jingkeli ba ka Assam sarkar ka sarkar Assam ka diwan pensyai hakino ki jaka ba hakino ki area ba kata ka sarkar Meghalaya kalau dokhol ya ka khendo ka Assam kade ka Assam ka bawan ban dokhol amdei mangi balik satai de namar kata kadau paralok kidang don bun ke bangi de ban pensyai dang don bun ke bangi hap ya tai hangte hador ba thoan ailat ini long ki ba jai jai haka arajar si pau ba ja to jingja ba susi apot langpi haka ba si saungot ki breu jogi ki ladu ya kam siam na ka jing siat angte apot yo langpi ngadang long tangkum officer hadin ketu ngelai ipat hau arajar kat sau kaladon ketu ka jing ngan na ka mata ka jingja ka ba hang ni bat samenta kat nusngi ngelai to ka jingja ka ba u Assam ulah persang ban wan hado hayeng jong phi ban kini ya ka hok long try ka jong phi tengi kum kita ke pardo ke parasnam ke jong phi ngimla ban suang em nga watlang ade independent i adalbat ulai de phunam bangin ong nginum lek ban yarap lem yu parlok badai na ka kongres em ngimdon ngim kata ka jingnong ka jingwan jung yang ni kanong ban ya petsngo lem ban snap lem ya ka jing jinjar ka jing kordit ka jong phi hakini ki bor ki bawan na po sarkar Assam te ka jingwan jung yang ni menta ka long ban ai men sim ban yo snow ya ka ka ba ki bor jong ka bor pulit jong Meghalaya ki lalie ka bor jong pi pat ba lalie ka badai hadu kata hadu bau Assam u hapan petno na kini ke jaka bu umut ban tombon bat ka baningkong ngada ai kublei try jaka kublei sibun ni fikong ada PPD no kini ke jaka ngatrai kini ki pat ba ke nemyo ka bor ban nut ban jeng persya ya ka bor Assam hadu kat niro henrei ka jing scam jong pi ka peni ka julong try jong ke jaka bat ka jing wat jong ka sarkar Assam numba tu ni peli ban wat ikitrai jaka kapeni kumayakran bi kong amperin mene ba u Assam ru utip pleng yakni ke jaka don kitrai habadon kitrai kamun kadang hap apo uput usam jong kani ka state ke jela ke jung